So chi sen ngi ai ngo yu belai. Na sngau ngo yu belai. Na mar nga yu in u belai. Ule baha iga jing em chonga. Ule baha iga jing em chong pi. Pi long kum ne. Ngi long kum ne. Dei bo belai ule baha ingi. Ngi em haga jing isnai chong belai. Ngi em haga jing i chong belai. Ka jing i chong belai pen long inga kum ne. Ka jing i u belai pen long i pi kum ne. Ken mau. Ban ai ka burom chong belai. Ban sngau ngo ika jing baha chong belai. Ban sngau ngo ika jing isnai chong belai. Ban sngau ngo ika jing i chong belai. Ban ai ka jing ro chong belai. Mane parabor yu Jisu. Pen red ila de kejat jong Jisu. Pen dam ila de hakisla kejat jong Jisu. U Jisu long bakrau. U Jisu long belai badan bor. U Jisu long belai bahalor tam. Pen red ila de khamat jong trai. En ai ka buram ka jing ro chong belai barok badai hak banyak. Para banget be iej uway puay baro. Deka jing iej ka jong Jisu nga iej ipi. Bat nga ay ko belay iej ro ipi uway puay baro. Haga kerteng ka bat hiang tam. Bat ka ba iem ka badan bor jong try jing ibo ulang u Jisu Christ. Haga ne ka por ka ba menta. Toya phai lang bat nga. Shika kubor ka jong try. Ka kubor hane ka por. Kalong ka day na ka ktien jong belay. Ka ba nga angnod ka ba nga kuwa. Ka ba nga truang. Ban sam. Ban ya selok. Hapadeng jong pi. Bat ban ya kenduk bat pi. Hang no fidon. Leng ba ka ka Chanel. Kubor babaha ktien u belay. Ka kubor hakane ka benta. Ko menenga ong. Kaday na ka ktien jong belay. Hakane ka por kata kaday na ka situ pol apostol. Syakinong rom. Kat ar lanong. Dakhot ka ba kat ar. Ki ktien ki ong kumne. Kiba kemen haka jing kermen. Kiba yaisha haka jinjenjar. Kiba yaine minot haka jing duai. Kini kilai benta bangen ya puson lang, bangen ya perkat lang, ya ka ktien jo belai. Ka benta ka ktien jo belai ka ong yangi. Kiba kemen haka jing kermen. Ngis ngau tu bat ngitiap. Ladingi don ka jing kermen. Ye kano ka bangi kwa, kano ka pi truang, kano pi sliang. Haba pi don ka jing kermen haka dok not jong pi. Habangi don ka jing kermen haka dok not jongi. Ka jing kemen ru ka don. Ka jing hun ru ka don. Ka jing suk ru ka don. Haba don ka jing kermen. Para banget be iye. Ngikum ki banget. Ngikum ki khon ba suspa jong belai. Ngikum kita ki khon ba iye ki ba thek men sem jong belai. Ngikum ki khon ki ba iye ki ba thek men sem ki jong belai. U belai kulare nge. U belai kulare pi. Ban ai kata kahima jong uye fi. Hari ngi ki banget. Pi ki banget. Hato pi kuah na em. Pi trang na em. Pi sliang na em. Ban yok poi hakata kari kanan. Pi trang pi sliang na em ban yok poi hakata kahima jong belai. Ia ka bau belai u ais ngau baha. Namar u iye. Une u Jisu ne u belai jongi. Ulong u ba iye jangai pi. Ka jing iye ka jing u kala thek lut jongi. Bat namar ula ik palat jangi. Bat do ai lut jangi. Kahima jong u baro ai lut. Jangi ki khon jong. Namar u ik palat jangi. Kata kari kanan. Kari jonga jing suk, kari jonga jing kemen. U belai ai lut ya baro. Namar ka jing iye. Ka jing iye ka ai lut. Habau iye ya fia u iye jangi. U ai lut jangi. Lada pi truang. Lada pi sliang. Lada pi kwa. Ban yo e kata kari. Ka jing kular. Ka hima jong belai. Hawa pi ngej. Hawa pila pediang yu Jisu. Hawa pila pediang yu Jisu. Hawa pila ngej yu Jisu. Tetip ka jing ngej yu Jisu. Tetip ka wai hawa pi pediang yu Jisu. Yang ngej na pediang yu Jisu lang ba ka jing kalabamot. Habangi pediang yu Jisu. Ringkat ka jing em ka ba kalabamot. Namar Jisu ong.
Hakan islah kende pertai untuk kelabamut na baki hima ki peneng ke lajan wan. Habawan ke hima jong bleh ka dok nut jong pi. Habawan ke hima jong bleh ka donut jong ngis ngotu ngatip na peneng pi pila kelabamut. Habangila kelabamut. Habangila etno ka jinglong barem jong. Habangila berat yu beru teman. Ngila kup yu beru batmai. Ngi em ka jing em ka batmai. Balai na mar ngidon hau kres. Ngidon hau Jisu. Kiba syam yu Jisu. Kiba id yu Jisu. Ngatip na pedang yu pi. Pi terang, pi seliang. Bat ngis terang, ngis seliang, ngitengan mo bat ngikuak ro ban poi de keri kanan. Keri jong ka jing suk, keri jong ka jing kemen. Kahima jong belai barok ngikuak ban poi. Habang idon ka jing kuak. Habang idon ka jing terang. Habang idon ka jing seliang. Bangim deun pun kuslai kita. Ngide ban bu ka jing kermen. Ngi kermen baik. Boleh dep kular te. Ngim de ban artatin. Namar bo belai dep kular. Lada ngindang artatin, lada ngi artatin. Tengi sakut hasi teng lenti. Shino nginam poi. De te kedau nginam poi si kata. Si kata ka jing kuak jongi. Nginam poi si kata ka jing seliang jongi. Nginam poi kata ka jing terang jonga jong piban poi ke hima jong belai. Nginam poi lada ngi artatin. Hari lada ngi bu kata ka dok not ke ba kermen. Bat ke ba yai ap kermen. Bat ke ba don ke jing kermen. Habangala ngek, habangala pediang mentayu Jisu. Ngidon ke jing kermen. Bat ngi ap kermen. Ngin poi kata. Bau truai lak kular ngi. Kum ki bangek. Kum ki kon jong belai. Kum ki kon besuspa jong belai. Kum ki kon be ik jong belai. Ketong jongi ke ai. Ketong jing ban poi syate. Namar ka jinglong trai sinong jing kelong haneng. Ketong jing ban poi syate. De te kedau ngi marek thong. Habangi marek thong. Ringkat bangin bu ka jing kermen. Tengin poi kata ketong. Habangi marek thong. Ringkat bangi kermen. Ngi kermen ngin poi ngi kermen ngin yok. Ngi kermen ngin long. Tekan long kum ta. De te kedau kolong. Yang ai pi wei barok ngi kermen. Habangi don ka jing kermen. Ngin poi habeneng. Habangi don ke jing kermen. Ngin yok syong ke hima jong belai. Habangi don ke jing kermen. Ngin yok long lembat u belai. Habangi don ke jing kermen. Ngin syat kemen ke rikanan. Ke jing kermen jong ke beneng. Nang nehi kan sin syari pi. Ke jing suk jong belai. Nang nehi kan yok long ye pi para bangai bi. Dai te kedau ko ong ne. Kiba kemen haka jing kermen. Kiba kemen haka jing kermen. Kiba kemen haka jing kermen. Haba don ke jing kermen. Ke don ke jing kermen. Haba don ke jing kermen. Ke don ke jing suk. Haba don ke jing kermen. Ke don ke jing huan. Ke jing kermen. Ke dai ke wei ke dawai ba. Ke dawai ba. Keba arpat ngini pesan. Hang ne ke baang. Kiba yaisha. Ha ka jing jar. Kiba yaisha. Ha ka jing jar. Kiba yaisha. Ha ka jing jar. Ong ka ktin jo belai. Kiba yaisha. Ha ka jing jar. Ha pertai ngi im. Ha pertai ngi yai lenti. Ngilong ki pikram. Bat ha pertai ke long ba omdan ke jing sok. Ha ke pertai omdan ke jing kemen. Ko ki para bangit bi'it. Barok ngi tiap. Uji sudap keran lupa wang watmut pengalawan. Ban bu ke jing sok asla ke da pertai. Wan ban ai ngi kelenti. Ka white lam ke jom mensim khoj belong ke ketien jong o. Ban ya lami ngi ke jing sok ke jong o. Lang ba ke ketien jong belai. Uji su kuran runa gospel jong Yohanes. Kan reu dekat ke balai pulai wang. Wang ala keren ni kini ki ai api. Ba pinyo ka jing suk hanga. Sengap. Ka jing suk ka don hau Jisu. Jisu wang ha ka pertai pinyo ka jinjar. Sengap. Ha pertai pinyo ka jinjar ong Jisu. Bat ikintin ong Jisu. Tolong shlur fi. Ngangala job ya ka pertai. Tolong shlur fi. Ngangala job ya ka pertai. Jisu ong hangi bangi ban shlur. Ha pedeng jong ki jing ka bangi mat. Ha pedeng jong ki jinjar.
Ko ki para bangit beet. Bangi de ban shlur. Ong jisu yang tolong shlur jisu. Kom ke bangit. Haka slak hendau pertangi don. Kom ki pikrem. Shibun ke jing ngimat. Teng pijau ke umat. Teng pang ke mesim. Luwet ke mesim. Luwet ke donut marbalai. Habawan ke jing ikan du ke jing Kini pola dep. Bun ki parlok ki phone yang Ki dona pedeng jong ke jing Ki man ke jing Ki kendu ke jing Ki yam siu si na mentang ke jing ke baki mat. Ki yam siu si na mentang jong ki jinjar ke jong ke. Tiap kalong. Kawai nga kuwa ban kentu ye pi. Kawai nga kuwa ban ong ye pi. Ladangi mat ke jinjar. Ladangi kendu pedeng ke jing Ngem de ban sakut ha kata ka jinjar. Ngem de ban sakut ha kata ka jing Ngi de ban yaksai. Ngi de ban yaksai. Bat ka jing yaksai jongi kalong ba. Bangin yakun. Bat kata ka jing yakun jongi kalong ba. Bangin don kata ka do not ka mensiem. Ka ba kermen. Bangan light ni kini ke jinjar. Bangan job ike jing Ngan job ike jing Da kata ka jing yaksai jong pi. Da kata ka jing yaksai ke jongi kalong ba. Ngin light ni ke jinjar. Bat ngin job ro ye kini ke jing Ngin job ro ke jing Ngi tip haba wan ke jing haba wan ke jinjar. Teng wan pen kurmar jingut ba. Wan pen kurmar jingut ba. Wan pen leng aman sim ba. Wan kita ki haba wan mat ke jing haba kendu ke jing bun ki perlok ki phone nga tang ban duai ki mla syu ban duai. Ki ong. Kim nang syu ban duai. Kim la syu ban duai. Hadu kata. Hari ken mau ong ifi. Om de ban lang kum ta. Ni de ban yak sai back. Ni de ban yak kun back. Bat kata ka jing yak sai jongi kalong ba. Om de ka jing singu si. Om de ka bangi singu si. Habangi mat ke jing Om de habangi mat ke jinjar. Om de ka bangi ya kuslai. Maru jisu ong ini. Sya ke bangin kuslai. Jisu sya ke pin kuslai. Jisu ong wat ki kuslai ni ka donut jong pi. Ublay ong tongek. Jisu ublay jong pi ong tongek. Ha ublay. Bat tongek hangaru. Sengap. Ong wat kuslai ni ka donut jong pi. Tongek pi ublay bat tongek hangaru. Kene ka jing ong jisu bang. Ngimde ban kuslai. Ukhangi ban kuslai. Mut habangi mat ke jing Habangi don ka jinjar. Ngi kebekongsan le pi snyo pimla ban ya le ikene. Te ka we ka long ken mau. Pano ublay ka jing start. Ong na ka chiti jong Jacob iwe de khat ka basan. Lada uno beduna ka jing start. To pano ublay ai kaloi ka jing start ka jing syampang. Hapdeng ke jing ba pimat ne. Hapdeng jing jinjar ka fidon ne. Om de piat ong yo belai pelaj yangi na ka jinjar belai. Pelaj yangi na ka jing a belai. Kum ki banget om de bin ong yo belai kum ta. Ladam don ke jing Tiano ngin yala. Kum ki banget. Hapar thengi im. Hanis lakhando per thengi don. Ngi don na ka jing yala. Leng ba ka jing leng ba ka jinjar ke bangi mat, bangin yo long ki ba jana ya khamat jong trai. Pinlong iba pernah ya khamat jong belai. Ka wei ka long api mat ka jing habai pidon na ka jinjar, pano belai ka jing start. Pano belai ka jing syampang ong atrai. Ai nga ka jing start. Ai nga ka jing syampang. Kumnungan ya lek ikini ki jing Kumnungan ya lek ikini jinjar. Try ai nga ka jing start. Try ai nga ka jing syampang. Klempek ublain ai pi ka jing singaw tu ka badai biang. Klempek ublain ai pi ka jing syampang ka badai biang. Ublain ai pi ka jing singaw tu ka badai biang. Ublain ai pi ka jing syampang ka badai biang. Pila ban ya lek ka jing Pila ban ya lek kita ka jinjar ka pi mat ka jing jong pi. Rengkat da kata jing singaw tu ublai ai pi. Rengkat da kata jing syampang ublai ai pi. Bat kawai kalong ba ngim di ban kuslai. Ngim di ban jinjar. Ngim di ban kuslai, ngim di ban jinjar. Ngim di ban kemen. Hapdeng ke jing Ngi di ban syat kemen. Hapdeng ke jing Ngi di ban don kata kemen sim. Keba suk. Bat ka dok not keba hun. Bat kawai kalong ba ngi hap yale ke jing Hap yeng yale.
Da ka jing yak sai jong pi. Rengkat ublai ai pi ka jing sengau thu badai biang. Rengkat ublai ai pi ka jing sempang ka badai biang. Pin job ye ke jing at. Pin job ye ke jing jenjar. Jadi kita kolong hasla kandau pertai ke bagi em. Kat bagi nang ring men sim hi. Kat bagi nang tan men sim hi. Ni don baik haka jing ala. Ujisu. Men ba uwana sla kandau pertai pi in em. Tang ki nong shun sudah ke bakar saudang. Hadu haka ding pena. Pi in em. Nang but ki nong shun. Hadu bro de kut men sim bro. Ki nong shun. Ki dang hidon. Sengap. Ngir kum ju haslakan do pertai. Kum ki kun ba i jong belai. Kum ki kun ba suspa jong belai. Kum kita ki ba i ki jong belai. Fitip nem. Kum ki syekri jong try. How pi syekri yo belai. How pi i yo belai. How pi kok ngo yo belai. How pi but yo jisu. How pi le ka mon jong jisu. How pi terang pi sliang. Ban pen snyo bah yo jisu. Jisu ang kum no. Kum ba kala iben yo. Kumbe kila keren benyu. Kumbe kila isiu. Ye piru klempep. Ye ngir klempep. Temut bahaka ni selakan do pertai bangi don. Kum ki bangek. Ngidon baik haka jingele man kesngi. Ngidon baik haka jingek man kesngi. Henry ki jingek ke jingele kum bangin yele man kesngi ki. Tang ba wat du jingkerman. Wat artatin. Wat artatin. Wat du jingkerman. Wat artatin. Ngiban don ke jingkerman. Bingin don kata jingkerman ke baskam ngan job ike jing ngan job ike jing ngan job ike jingala balai uji sudap job bat ka jing job hang no ai u ai pi ka jing job pila job lupa ngilalong ki dong ku ngilalong ki kun jong ka jing job balai namar ngidon hakaliang ubala job ngidon hakaliang ubala job bat ula shimingi bagi dagi kun ki jong o. Pila long ki kun jong belai. Bat ngilong ki kun jong jing job. Bat ngila job lupa. Ngila long ki nong job. Da ka jing job jong belai. Halor ka ding pena. Bat ka jing job jong o. U aya fi. U aya ngi. U aya ngi. Ngilong ki kun jong jing job. Te ngi job. Om de bangin artatin. Om de bangin dua jingkerman. Bangin don ka jingkerman ke bas kam. Maka donut jong haba pimat ke jing andai. Haba pidon ke jinjar andai. Haba piale ke jing haba piale ke jinjar. Pidi bendon kata ke jingkerman ke bas kam ong ngan job ke jing ngan job ke jinjar. Klam da artatin ngan job iki. Da kata ke jingkerman ke bas kam. Pin job shisha iki. Ken ba. Pin job. Kebalai ke baong bangin puson lang. Ke baong ke bayaine minot haka jing duai. Kiba yaine minot haka jing duai. Habangi don ka jingkerman. Ban poi habeneng. Ban poi haka rikanan. Ban poi haka himajong belai. Mot ba ngi don kam kawai. Ka thong jong ikalang. Ka thong jong pi. Bangin yaine minot haka jing duai. Bangin yaine minot haka jing duai. Shibun ke jing duai, shibun jing kerku. Kendiat jing duai, kendiat jing kerku. Ke jing duai, kedai ke spak bakan jam sem. Ke jing duai, kedai kata ke jing harap kan wan naga kat jing isnai jong belai uyarap ye fiem. Ke jing duai, kedai ke jing keren bat belai. Ke jing duai, kedai ke jing kerpat show belai. Ke jing duai kalau ublay yo sngau e piao pi duai ublay yo sngau pi. How pi duai. Ken mau. How pi duai. Habangi duai. Habangi ong try. Kenu bangi pano belai. How pila pano belai pila duai. Ngingek dan kam bangi ngek. Dan kam bangi ngek. Ngim dia ben artatin. Habangi ngek. Namar nyila depan te. Nyila depan te. Sibuk menukusangan ai fi. Mentayan kendo bat fi. Angko ba. Ai lem ninga kata ke bangadon kam. Uba udap kular. Dari fi dap kular. Ban ai. Renga da ap jingkerman ye kata ke fin ai. Nga da kami lenti.
Pi community bengila community ko fin sa ai. Kalau kum kata kanuksa. Habangila ong yo belai, a belai. Ya rap ya nga. But ngitip boleh dap kular ong kum no. Uyo sngiaw ya fi. Usyak skor ya fi. Ulong bekloi ban ya rap ya fi. But community. But bu ka jingkerman. Baskan klam da atatin. Utrai ya rap ya fi. Shibu pidan ka jingpang try pen kia ya nga. Pila pano belai. Pila duai. Belai pen kia ya nga. Belai pen kia ya nga pi ang. Hau pila pano belai. Hau pila ong yo belai. Belai pen kia ya nga. Te wat arta tien. Bon ngi kibri habangi duai ang tip. Kia nam kia tip. Shu duai ki ang. Om day kum ta. Habangi la pano belai. Habangi la duai. Bat kermen. Bat kata jing kermen jung pikan lang kabas kam. Pia ay ap kami lenti. Kata kabe ap yai ap kami lenti. Ban yo no try. Kata ka jing pen kia. Ka jing pen kia. Shubu mo na preng yung piki kong. Bu na preng yung fi. Kiba kikong barok bun mo kikong. Kiba fun singa ba kim don kun. Kim don kun ki trong ki sliang ban yo kun. Ka wei nga ong yi fi. Ken mau. Haba mentan day. Kumba nga ong yi fi. Kumba nga siya ong yi fi. Pi si kurim si batang jong pi. Snok kti ka wei. Da ka wei ka jingmot. Wan hau jisu. Pentip hau jisu. Ka jing pan jong pi. Pentip hau belai ka jing don kam jong pi. Belai yo sngyaw. Hau pi pan ong atrai. Ngi ngela syong kha. Pi syong kha kat kum ka mon jong belai. Ka jing syong kha ka da jing bu bet jong belai. Hari syong kat kum ka jing bu bet ka jong belai. Om de ban syong kalong ba. Ban yai auria. Syong kat kum ka jing bu bet jong belai. Ong troi habangi syong kha. Ngi don kam ki khun. Ai ngi ki khun. Pano belai. Tu boleh dap kular tu wang. Lada pi pan ngan ai. Lada pi wat. Di pi syem. Lada pi tiet. Dengan pli ye fi. Kata ka jing kular jong belai. Ta habu belai la kular. Te pila pan. Hau pila pan. Te ngej. Wat arta tien. Hau pila pan. De ka wei ka jing mot. Shikurim si batang jong pi. Hakmat jong belai. But wat arta tien. But kermen. Bu kata ka jing kermen ke bas kam. Haka dok not jong pi. Haka jing em jong pi. Bu kata ka jing kermen ke bas kam. Haka jing em jong pi. Haka dok not jong pi. But yai ap kemi lenti. Habang ila pan te. Ha pila pan te. But kemi lenti. Lanu try no ai fi. The wat arta tien. Ka jing arta tien. Kamlong yang nga. Kamlong i pi. Kamlong yang ka jing arta tien. Ka jing kermen. But ka ba ap kermen. Tengin poe ka thong. Kane. Kane nga ketien jom belai. Kiba yai ne minot haka jing duai. Kamut bangi yai minot ban duai. Kebangi yai syarai ban duai. Ujisu kuran ka Lukas kat pralanong dekat ke dengkong. Uang ba. Teu la keran ke parsia ki. Siapang baka day ki ban yai duai. Bat ban om mantaj syo. Sengap. Ujisu ong ingin ke ba. Bangi day ban yai duai. Bangi mut bangin yai minot ban duai. Ngi yai minot ban duai. Ngi kadai ngi ban yai duai. Bat om day ngi ban taj. Om day ngi ban telot. Haka jing duai. Jisu ang kumno yi senran jung. To syarai bat to duai. Yo apinom lek pesut. Hapok ke jing pensyoy. Lalu telot ke jing duai. Ke jing pensyoy ke obun ki wat. Lalu klain ke jing duai. Ki mensim syukor. Ki nomnut ban ketak keti ye fi. Namar kadon ka ding jok belai. Kadon kata ka jing non rekat jok belai. Hau pi pendam ke jing duai. Pi sengau tu kolong. Hau pi klain ke jing duai. Pi sengau tu ba kata ka jing non rekat jok belai. Katuj man ka sengi ke jing em jok pi. Katuj man ka sengi ta jing non rekat jok belai. Pi mi nang ne pin lek syayo pin chino chino pi sengau tu baik kata ka jing non rekat jok belai. Kadon kata ka sur ke bakan jablai. Kata ka sur ke jong jisu. Kata ka sur ke jong mensim khoi. Katuj ka jing em jok pi. Pi sengau tu. Habadon kata ka jing non rekat jong belai ka jing em jok pi. Habadon ka jing perselak jong belai. Haba pi sengau tu kadon kata ka sur jong belai. Pi sengau tu abakadon kata ka sur ke jong mensim khoi. Ha pi tip nam. Pin lek yang noro pi tip nam. Ki jing pen shoy ki wan. Hare habadon mensim nutra. Mensim boleh pen pau fi. Pen e fi. Kono ke badai kono ke bamdai.
Dia tak dau pi job ika jing pensyoy. Rengkat ka jing duai. Pol uang to duai klem dapot. Kadai ngi ban yai duai klem dapot. Kini kelong ka jinga selok hakan ka por bamenta. Ublen de kar kui fi. Sngap hakan ka por ke bamenta ka benta ke baang. Kumni ke baningkong ke baang ba kiba kemen haka jing kermen. Kiba yaisha haka jing jenjar. Kiba yaine minot haka jing duai. Kini ke benta ke kubor hakan ke por ke banga yo ban sama pedeng yung pi ngas ngau kemen bat nga kemen ngayo ban ye kendo bat pi ngayo ban sami pi kini ke ketien yo try ha pedeng jong pi. So jisin kelong blin ker kui fi ublin don rekat lembat pi ublin ya lami fi pinang i yo belai. De tuan ke por wa menta nga kuwa ban pendam ka jing duai ban duai na ke benta ka jong pi. Hang nom no fi don to shi menta lang bat nga syong pendam jing duai ngai duai menta ka jong pi. Tong ini duai na ke por. Belai je nga try nga ai ngu eme jisu nga sngaw ngu eme try. Ngaliok sngaw ni ke ketien je me. Belai ngaliok syak skor ni ke ketien je me. Try ngi kermen. Kabangi sngaw tu ka jing kemen kalalong hangi ko pa be e. Try pedeng ka jing ka jinjar ngi nget ka try menom e no ingi. Ko pa me ai ka jing start ka jing syampang. Ngi job ka jing namar ka jing job mel ai hangi ko belai je nga. Try hikai ngi bangi yai ne minot hai ka jing duai man la ka sngi. Yalam ko mensim khoi pensyat bor ki para banget baro. Nga IT me try nga duai ka belai. Nga pa na me kan rat ni kerteng Jisu hala kertaru de. Amen. Amen. Ublen yo ban kerkui fi, ban kerkui ngi baro, haga ni kapor menta. Nyesi kenduk pat hawai pat kapor, ban yo sio ka ketien jo belai. Ublen kerkui ni baro na menta ke borom jingu. Amen.